Ka soskular jong ki lai mamla la ïasoi hapdeng ka sorkar pdeng, ka sorkar jylla Tripura bad ka Indigenous Progressive Regional Alliance ba la tip kum ka Tipra Motha bad kiwei ki nongdon bynta ha New Delhi. U Myntri ka tnat ki kam pohïing ka sorkar pdeng u Amit Shah, u Myntri Rangbah ka Tripura u Manik Saha bad u heh ka seng Tipra Motha u Pradyot Debbarma bad kiwei ki nongïalam ba rangbah ki la ïashim bynta ha kane ka jingïalang. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Amit Shah u la ong ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba sah kynmaw ïa ka jylla Tripura. U la bynrap ruh ba shibun ki jingpyrshang la dep ban leh ban sngewthuh ïa ka jingïohi jngai kaba lait na ka jingïaumsnam, kaba lait na ka jingïakhih bad kaba lait na ka jingïakajia ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri. देना चाहता हूँ कि ये नीड ऑफ the our के लिए बहुत जरूरी है। हम लोग चाहते हैं त्रिपुरा एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा बने, एक भारत श्रेष्ठ भारत बने। हमारा जो माननीय प्रधानमंत्री जी हमेशा कहते हैं, सबको लेके चलना है, क्योंकि हमारे पास इतना अच्छे लीडर हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, अमित भाई, अमित शाह जी हैं। तो इसीलिए जैसे देखिए, ये जो आप बता रहे हो, जो संभव हुआ, खाली इनके कारण ही ये संभव हुआ। और हम चाहते हैं कोई भी इसमें, माने रुकावट नहीं होगा और ट्रांसपेरेंसी रहेगा। और आने वाले दिन हम लोग एक साथ किसी भी जगह में कोई भी समस्या होगा या कुछ, माने डाउट हो, तो हम लोग आके बैठ के हम लोग बात कर सकते हैं। Ka Meghalaya State